ka khubor transfer ka bala penki ye kino kersian football hakeleng ka prathei ka Manchester City kelalong ka bala penkre pan siu hadu shis pa arpo million euro pan yo Enzo Fernandez na Chelsea namaru Enzo Fernandez ude wayne ki midfielder uba pau bha pat ka jingkala ju sa Manchester City kan long ka wayne ki transfer ki ba klo jingmot lada ka long shisha Enzo Fernandez ude midfielder na Argentina ubala pen i ka sap ka ba kraw bha ha ka football ulong unong ilakai ubala ban yarap ha ka banta jong ka midfield pan yada pan penya ja ka ball bat ban stang nya ki attacks jong ka team ka jinglong ju ko mu midfielder ka penlong ye uban long ubadon kambha ha ka tim ka bakwa bandon ke cilakai ka basyong nong rim ha ka jing penya ya ka bol Enzo ulalong ro uweni ki nong lekai ubakungsan ha ka kanhon jong ka Argentina ka jing ya linti jung kala penlong ye banyo ka nam ka bakraw ha ka partai football kum ta ka dor sis pa arpo million euro ka pen i balada ka Chelsea ka dawai ka te ka pisa ka klub ka sothu bhai ka value jo player ka Manchester City ka de ka klub ka bajudon kami ki midfielder ki bala banile kai da ka jingstan pat ka jing sothu bhai ki tactical system ka tim ka jukwa bandon ka jingyo banta ka bakraw bha ka midfield namar ka midfield kalong ka banta ka bakongsan bha ha ka jila kai jongka Enzo Fernandez da ka jingla ju ban penya ja ka bol bat banyara pan thau ki attacks ula banong player ubay hapat ka style jong ka City lada one shaka City ka jingla kai jong ka midfield kan long ban kalah ki komba pair Henry ka jingkali hato ka Manchester City kan long ka bakloy ban siu hado shis pa arpo million euro kan ka long ka pisa ka bakraw bha ki transfer kom kine ki haban page bania namar ka club ka haban perkharro ya ki financial sign ka kontrak jo player ka dor ka baka Chelsea ka dawa batro ka jingkwa jo player hi na kaliang jong ka Chelsea Enzo Fernandez ulong player ubadon kambha lada ka Chelsea ka siu pisa ka babon banyo ya ka klub kan kwa ban pelaja klem da yo ka dor ka babiang ka sis pa arpo million euro ka de ka dor ka ba he bha bat lada ka long shisha ka asking price ka pen i baka Chelsea ka kwa ban yo ya ka jingyo pisa ka bakraw lada player me Henry ka klub ro ka hapan perkhat ya ka jingkta jong ka jing pelaja player ha ka midfield Ladau Enzo umi ka Chelsea kan hapan wat da wepat midfielder ubala ban siame ka banta ju kane kamlong ka basuk namar omsuk ban yono da player ubala ban pendep ya barok ki kam ki bau Enzo ulale lada ka transfer ka jia shisha kala banong ka wene ki khubor ki ba krautam ha ka transfer window kino kersian jong ka Manchester City kin kwa ban tep kumno Enzo uni hapat ka tim mano banile kailang bat kumno ka midfield kalong haka weipat kaliang keno kersian jong ka Chelsea kin la ban ngolingo ladau player uba kongsan kum Enzo Fernandez no kila ban kali balai baka klub karai bandi bat mano banwan bujili kane ka transfer kan kta tangya artel ki klub ki laru ban kta ya ka Premier League paro kawai namar ka Manchester City kalong ka tim ka baja kunna ka banta ki trophy bat ka Chelsea ru ka tangele bante ka kanhon ka baklan kawai na ki banta ki bakongsan tam jong kane ka khubor kade ka dor hado shis pa arpo million euro habang ikren sapang ka shis pa arpo million euro ikren ro sapang ka pisa ka bahebha ha ka football ka transfer fee ka bakum kane ka pen baka klub ka bathet ka ngej bo player udon ka value ka bakraw bha Henry lada ka transfer fee kamot pa player unthe bon kol lane unwan ra bon teliki trophy ha football bon ki la panja hadin ka transfer player udai bane sutho bat ki tactical system ha bane sutho bat ki teammates bat habro banyo e ka jingkersian no coach kumta wat lada ka City ka siu hado shis pa arpo million euro ka jing job jung Enzo ha City kanang syong ha kecila ka jung Hamadan ka weipat ka banta ka bakongsan kalong ka jingla ka jung Enzo na ka banta ka Argentina ulong player ublayo ka jing hikai bat ka jingla kai ha ka kanhon national team bat ka ne ka jingmat ka la ru banyarap ha kecila kai ki bakhamjor habau player ula banyalekai ke level international kala ban pen bau don ka jingla bani kun persya yiki player ki batbetam kane ka deru ka weni ki daw balai baki klub ki bakraw ki kwa ban yo ladau Enzo ule cha Manchester City kino kersian kin kmilinti banyo ka ju ka performan ka bau ju pen na ka banta ka Argentina bat ka Chelsea Henry ka Premier League ka long ka cilakai ka bakerpang bat ka badon ka khon ka bajor ha ka transfer ka bakum kane coach udon ka banta ka bakungsan bha
player ulak banlong batebet ndai coach haban tep kumno ban penun kam yu ladau Enzo Uwan cha Manchester City ka tactical system kan dai ban ai jaka yu ban peni ka sap chu haban sotho ya kecinya jong ka tim ka jinga persya ka jinga le ban yo position bat kiwe ki benta